ko apun fokus haki art lagi phang gi department ki ba bat koi ga social welfare bat koi pat ga tourism te ha ji gede bat ka social welfare ni aro si kata ka don ki ka deficiency ka jingduna ha jing gede bat kini ki CDPO Andrei keba kubur keba sengpnat kelomba mentang la ban clear ya ka appointment jong drungut ki babun kini ki areas ki ba ki CDPO ki bat dual charge mon artli ki block di Andrei mentang la yo ban fill up ya drungut ki na ki babun ki centers ki ba ya ki ba trekam klem ki CDPO te ka ba apan ko e ka jing trekam juga department ngala ban clear ya kini but apa ka RTOA kini ki lala ban like menjoin ki various centers te ka ba pat kolong ba baru kata ka don ka jing sakut jong ki salary jong ki adan wadi workers don lagi ki klem yo tulap la druganai don lagi ki ba la tami kataru di la depan review ya kani ka kam menin ka jing don rungkat commissioner and secretary but director social welfare di ki salary jong barok ki agan wadi workers ngin clear aku bakut jong mentang benai kepemut barok ki pending areas kila kini ono